Dei namar kata ka daw ka party ka la pyllait ïa kato ka kot khubor kaba ong ba ka party ka tyngkai ha lade ïa ka bor ba ka lah ban weng ïa kino kino ki candidate kiba ka la dep ai tiket. Balei? Lada ngi shem bad ngi lap ba ka lah ban don ka jingma ïa ka party lane kano kano ka jingshah pynthohbria ïa ka party. Ïa kata ngi la dep ban kren. Hynrei ki don ki kot khubor hadien ba ka party mynnin ka la shim ïa ka rai ban bujli noh ïa u kyrtong uba ki la pynbna nangtai na Nongstoiñ. Ki la don ki party, o ki la don kine ki news channel kiba pyrshang ban ong peit haba kumne mano ba bakla, bakla ma ngi ne bakla kata ka VPP ne u Ardent u la shet shisha. Hynrei ngan ong ïa phi ki bakla, tangba ngan sa pynshai ha Nongstoiñ ha ka 15 tarik. Ngan sa pynshai ïa kane ba ngi ngi khlem bakla, ki bakla kita ki news channel ha ka rukom ai kot khubor kaba don ka jingthmu ban ïalam bakla ïa u paidbah. Na kaei kaba donkam ïa phi ki paidbah mynta? Phi lah ban peit ïa kino kino ki khubor tang ba da pynshong nongrim, wat shu pdiang beit. Balei ngin hap ban leh kumta? Namar ngi tip naduh ba mih ka VPP marsien sar ha ka MP election, o kiwei ki seng saiñ pyrthei ki ïa shoh tlot lut. Balei ki shoh tlot? Ki ym long ïa kren me ka shu buaid prah beit ïa u paidbah. Ai pisa ruh ym long. Ai kiad kan ïa dih ka vote te shu prah. Ai pisa kan ïa shim ka vote shu prah. Ïalam picnic kin ïa leit ka vote te shu prah. Na kata ka daw lada long to ngin ïa phah pan tiket noh da ki briew jong ngi phi. Ta ka daw ka don ka jingpyrshang, ngi tip bha lyngba ka intelligence ka jong ngi ba don ka jingpyrshang na kiwei ki seng saiñ pyrthei ban pan tiket na ka Voice of the People Party. Kata ka dei ka jingpyrshang kaba ngi tip thikna. Ngi ruh ngi la ïaid husiar, tynrai ngim kam trai ba ngi biang lut 100 na ka 100. Ïoh ngi shu kum liat kum lait wei ar ba ngim i. Ngi buh da kata ka kyndon, lada ngi i mynta te weng beit. Dei ne ym dei ne? Namar kata ka daw ngi hap ban pynap ïa kine ba ngi la ïasngew ïa kata ka jingpyrshang. Ynda ngi sngewthuh ba uto uba ki phah, uba ki kham shaniah, um ïoh me ka ïa tip me u dei u briew jong ngi. Ka ïa start kane ka VPP. Ki leh kumno? To na ïaleh na ka seng, ïaleh independent noh. Khnang ba u paidbah un ym i ïa ka kyrteng seng, un i independent. Oh, kham lah independent hi ban ïa kine kiwei eh ki party. Na kata ka daw ko ki paidbah beit, ngi buh ïa kine kiei kiei ki jingphikir ha ka jingïaid lynti na ka bynta ba ngim kwah shuh ba hadien ka election, ynda la jop, wa, tang shiteng kynta la kita la poi dih sha ba u Conrad te la ïa kut tad ma ngi VPP. Ngi la leh ïa kaei kaba ngi dei ban leh. Ngi shaniah ïa baroh kine ki kyrtong kiba ngi la jied. Ym dei tang kine, ïa baroh kine kiba ngi la jied ngi shaniah haduh mynta. Namar ngi la tohkit. Tynrai lada don kano kano kaba ïaid lait na ka jingtip ka jong ngi, lada ka sngewthuh ba kata ka ktah ïa ka party, ngim banse, ngi hap ban shim ïa kata ka rai kaba ngi la tyngkai kum ka party ha kine ki por ki bnai ki ban wan. Te namar kata ko ki paidbah, nga shu kwah ban ong ïa phi, jia katba jia, long katba long. Wat ai ba ka jingshaniah ka jong phi kan kynriah noh na ngi. Tad haduh ba ngin da kurup ïa ka bor, la ka long ha u snem 2028 lane ïoh ka long shuwa ïa kata. Nga lei nga da kwah, nga da khmih lynti. O nga ong sa 3 snem kine kin nang pynngam shuh shuh ïa ka jylla ka jong ngi. Ki la pynmih ki policy kiba don ka jingma kaba khraw ïa ka jaitbynriew.